Te hello paralok, te pdiang sngewbha ïa phi baroh kha sha kane ka YouTube channel ka jong ngi. Te mynta sngi don ne po PB. Tang shu wan jingwan ni kumne arngut hi. Te shu wan ka bam jingbam kane po PB mo, kane ka video kam, oh, explore, kane ka video kam dei kaba pyni jaka ei. Haba ka dei ka, kane ka video shu pyni tang kumno ngi leit bam jingbam po PB, ngi shu ïaid kai ne po PB mo. Te sngewbha shu pynkut lada phi itynnad kane ka video ka jong ngi ba mynta sngi mo. Ya. Te kawei ka dei ba ngin target, te ngin target ïa kawei ka famous cafe kaba dang shim thymmai. Ngim pat ïathuh ïa kata, sngewbha ban peit pynkut bad phin sa ïohi ka cafe aïu bad phi ruh nga tharai la ynda phi la ïohi ïa kane ka video phin sa kwah ban leit sakhi la ki jong ki khmat bad leit taste mo ïa ki jingbam ha kata ka cafe. Te paralok, ale ngin ïa leit lang mynta. Ale ngin ïa leit lang. Peit ka kali. Butter 40, masala 40. Dei lai phew. Em 40 hi kein. Butter kano? 40. Kajuh hi ka dor. Oh, pynai butter wei. Phi? Ya, tang wei lah biang. Tang wei. Butter. Ngam ai masala de wei. Ek masala, ek butter. Ha. Te, ale bang de. Yo. Ta bam tu butter. Clear em? Clear em? Ka mat bang ne em? Ustad ne kumno ne? Bang. Mana? Bang na. Nam ustad. Ka bam hi uto ngan bam da une uba, da une jong nga bam sat. Kumno to sweet corn? Ha? Long kumno to sweet corn? Bang ha. Bang. Sweet. Alright. Thiang bad shngiam ha. Te, wah. Te. Thank you for the treat. La bam street food em la ïoh treat shisha. Lei sa sha mynta. Ngin mynta ngin bam, ngin peit sa kebab. Kumba ngi bam tang em po Delhi. Kebab. Te ngin wan masan ni ka kali don em don. Oh, kani ka dukan. Ngai, alen kali. Mynta ngi la leit ha katu ka restaurant mo ba don hapoh Muda Complex, te kim don pat de, te mynta ngin ïa rung kai noh hangne ha Malba Hub. Mynta. Yes, te. Ne ka vlog jong ngi mynta sngi te ka long ban shang kai beit ne po PB. Mo. Kumno ngin shu pyni beit tang ki jaka sha Ri Dkhar. Mo. Ngi hap pyni em ka ïew. Hap ne po Ri Khasi lade. Ri Khasi lade. Ngim pat ïa nang decide hi re, ngim pan duh ei re. Token number 101. Wan na dia. Ka bun palat dei. Ngim ïa nang, ngim ïa nang shu. Apa nu? La jidu ipi. Four piece hot wings. But three piece peri peri strips. Pan order na. Token number. Te ba ïeng tai dang. I shim jingbam te te la wanrah. Oi. De, won, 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 nga la thngan won. Shong, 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 nga la thngan. To batai ïa ki paidbah, ki paralok ki jong ngi mo. Ngi order oi oi, batai, don oi oi ne. Hot wings. Oi. Nangta French fries. Oi. Aling peit ni French fries. Best day. Te, kaya te nangta pat de kine ka um, phi tip ka um. Nga ïoh shock. 50 rupees. 50. 50 tyngka. Ngi nang mut MRP beit mo kane tyngka nu 20 em. Dei 50 tyngka paidbah. Te ngi khlem order bun hi re nangne na KFC namar ba ngi hap, namar ngi khlem order bun hi re nangne KFC namar ba ngi hap leit ban bam sa shawei ruh dei. Wi. Mut kumta kan. Ngin leit bam to ka dukan ba famous. Kaba dang famous, kaba ym pat don ba tip bha ki paidbah jong ngi. Te phi tip kine ki sauce ki kheiñ dor te. 50 tyngka dei. 50 iwei. Nga rem. Te tip ban mut ine i sauce em ban ïeh tang khyndiat ruh ym long, hap khur lut. Jaliah. Ka dei kein. Pynkhlieh sa bih kane ka um. Ka best wat dei hangne ba kim plie jingrwai. Long ngi ïoh kren bha te. Long tu. Long. Oi, to. Utu jong nga mo bym sat. Une ba sat tharai. Une. रुको ज़रा। इतना जल्दी, जल्दी। Nga thngan pat dei sha. Utu ba sat em? Uju sat em? Em tu sat, itu, itu, itu. Dei, dei, ngi bam sha. Duwai sha dei. Bang dei. Tasty. Best sa ïa khyndiat nga. Khyndiat ïa. Ini bam. I had no. Yum yum. Okay. Ya, ini bam dos ya, ma. Ngi shu kah beit ïa nga. Heh, beri palan. Heh, ma phi kan heh kti phi. Nga lei ngam ju kah lei phi. Comment lei paralok mano jait kah bha ïa. Nga ngam ju kah lei. Bang ha. Comment ma paralok. Kwah ban don beit tang ma i ne. Kwah ban don tang ma. Sa check ai kong. Aja. Dei ba Vishni paralok, ym lah da leh video lang ma, ban i. Shong ba ngam Vishni em. Ba i, sa leh video lang. Mynta ni tu ni, family member jong ngi ba shait peit ïa ngi hapoh YouTube mo. Ngi la ai thumbs up, te lada ngi tu ngi sa peit ïa ngi. Ngi ïoh lad peit ïa ngi. Pynduh lang ïa KFC. Khublei shibun kong ba phi la ju kyrshan ïa ngi. Bam lut mo ka shieng ruh. La shu psa te ka shieng. Kata ruh. La bam da. Te paralok katto ngi la dep ban bam nangne napoh KFC. Mynta ngin ïa sa kawei ka dukan. Kata ka dukan kaba ngin sa pyni ïa phi mo. Te mynta ngi la don ne hapoh pdeng PB, phi lei, phi lah ban i, ka la kynjah bha la khang, la kata baje te mo. Shane lei por mynta kata por te 9 baje la khang kloi bha, mynshuwa te ani mat 1 baje mynstep ruh dang hui hui. Ki standing mas i ruh dang bun te. Naduh ba shah pynmih rule ba ym shah shuh. Ngan. Te la kham kynjah. Nangno, nangne em? Nangne? Ka kloi nangne. Ka kloi nangne. Em ka shngaiñ te ka shngaiñ kum kitu ki por mynshuwa hi namar 12 1 baje ruh. Dang ïoh te ka bam. Kitu ba wan slem. Hawai. Wat shu ïohi mo, paralok ba ngi don ha jaka ba dum, te ka dum ïa ngi ruh. Te mynta ngi la jan poi ha tu ka dukan kaba ngi mut leit. Kane kan kata ka dukan ba ngi mut leit ka kyrteng ka Cherry Bean Cafe. Mar pyrshah bad kane ka Broadway. Te mynta ngin ïa rung noh shapoh. 7:30 बजे में घुसेगा, इतना जल्दी तो नहीं आएगा वो। Tang, don bok kan dang pynlih. Ma. Oh, kan dang pynlih. Ya. Chal. Bang hadei. Paralok ha kaba khatduh i. Bang hadei. Poi hangne bad bang ha uta u. Une u dei u smoke. Une u dei u smoke chicken pizza. I bang hadei. I bang hadei. Te. Te sa chotu khtiar nya. Kito. Famous bha ïa une u pizza bad u coffee te sha lyndet jong nga ïohsngew ïa ka coffee machine ka saba. Te mynta ngin ïa bam ïa une u pizza. Bang hadei. Te paralok. Te la ïohi ka bam jong ngi. Sa ki dang bun ki items kim pat wan pat mynta, sa ki shake si ei. Te mynta ngi dang wan na KFC mynta sa ngi. Wow. Doi. Ka ngi duwai sha. Te mynta ngi la duwai ngin ïa bam shuwa. Ma paralok. Kane video mynta sngi ka dei tang ka video ba shu bam eh. Along kumta hi dei. Nga bam pizza lang sla slem. Katno bnai, naduh bnai 11. Marwei kat nga bam. Da leh food challenge bro. Dang bha ba leh fruit challenge. Ba leh? Da leh fruit challenge shi jop nga. Nga khan ym shwa. Nga khan sia. Nga leh kai sien. Fruit. Fruit te ngam treh. Balei? Ba nga kwah rai khoh. Nga kwah rai khoh. Nga kwah rai khoh. Nga kwah sngat. Ba im ban bam te. Bam bha em. Ban sngai ban pynlong ei bha. Da rai khoh than ruh sha ong man, sha kylli. Phi pang kumno? Phi, balei phi rai khoh ne ne? Phi pang, phi don jingpang ne? Da sngai than ruh. Balei sa duh ka ne ne? Don jingpang ne? Kata hi. Da ka daw ban sngai ruh ym long, ban rai khoh ruh ym long. Ai, tissue. Tu bang na kti phi. Paralok, ïa pan tissue tang ba im nud pa. Ban ong ai pyntian i lehraiñ ma ta khmat jong phi tia. Ïa pan tissue tang ba im dei ba i kwah ban bam na kti jong nga. Kan ji ku pat. Namar nga bam na kti jong. Kumno phi ong ban ym bam na kti? Ngi bat na ei bam dei te. Ini em ba shu bam beit tang da shu mai bat pro. Ym dei kumno. Bat ha ïing da. Kata kan. Ha ïing kan nga ong. U heh ha u pizza. Ïoh hait camera. Ym dei ruh ïoh hait camera, ïoh hait camera. Ktien Khasi ini te. Nga bam tang khyndiat. Sngewbha. Nga i bite khyndiat khyndiat. Phi che. Phi bam kham nap te. Bam kam ngi naduh mynsiem. Bam beit shibun shibun. Bam, hap kthar khyndiat khyndiat. Balei te ïoh lut noh. To thep pla patlan. Kthar shibit por thiah.